To nga ai khublei ïa phi baroh khoit kiba ju sngap ïa kine ki voice message kiba nga ai sha phi. Bad nga da ngeit ba ngan pynkut noh ïa kine ki jingkren ka jong nga mynta ka sngi. Ha kaba nga la hikai kham jrong ïa phi ïa kane ka subject kaba nga ai kyrteng ka kamram kum ki bangeit. Bad haba nga kren ïa ka kamram kum ki bangeit, nga ngeit phi sngewtynnat ïa ka namar ka dei ka jinghikai, lada ngan kren kum ha ki Bible study hapoh ki jingïaseng, kane kan shim por da ki bnai. Hynrei nga la kren ïa ka katba lah ban pynlyngkot, wat la katta ruh nga la kren jrong ïa ka. Naduh ka part 1 bad mynta nga la poi sha ka part kaba hynriew. Bad mynta ka sngi ngan pynkut noh ïa kane ka jinghikai jong nga ïa ka part, ha kane ka part kaba hynñiew, ha ka voice kaba 137. Bad nga kwah ngan kren biang ïa ka kamram kum ki bangeit ha kawei pat ka bynta kaba nga ngeit kane kan long ka jingmyntoi kaba khraw ïa phi. Ha kaba nga da kwah ruh ban kyrpad ïa phi ba phin ym thait ban sngap. Namar nga kwah ba phin da sngewthuh lut ïa ka ktien ka jong U Blei. Ba lada nga bad ma phi ngi dei ban shakri ïa U Trai ha kane ka pyrthei, ngi dei ïa ka ban long mo ba ka jingim jong ngi kan long ka jingshai, ka shithi kaba ki briew ki pule. Bad lada ka dei ngi ba ngin long ka jingïohi ïa U Trai ka jaka baroh kumba ong u Apostol Paul. Lada ka dei ngi ba ngin long ka jingshai kumba ong u Jisu, ba ngin long ka sharak, ba ngin long ka mluh. Nga kwah ba phin sngewthuh ba kum ki bangeit ngi don ki kamram kiba ngi don ki jingkitkhlieh kaba ngi dei ban leh ha ka jingim. Kawei kaba nga kwah ngan hikai ïa phi mynta ka sngi ka dei ka kamram kum ki bangeit ha ka jingïadei bad ka trei ka ktah. Ka kamram kum ki bangeit ha ka jingïadei bad ka trei ka ktah. Phi, ha ka jingïadei bad ka trei ka ktah kum ki bangeit, nga kwah ba phin sngap ha ba U Blei u la kren shibun bha ha kane ka Baibl baroh kawei, naduh ka Testament Barim haduh ka Testament kaba Thymmai. Hynrei phi kynmaw ne em, nga la kren ïa phi na ka shithi sha ki Ephesus, na kane ka shithi baroh kawei. Bad nga sdang nangne ha ka por ba nga sdang nyngkong ïa kane ka jinghikai, ba nga ong ïa phi ba u Apostol Paul u sdang na ka jingshakri Blei, na ka jingpynim. U ïalam kumno ba ngin ïaid kum ki briew kiba nang ban sngewthuh ïa kine ki sngi kiba khatduh. Bad kum ki bangeit kumno ngin long ha ka jingïadei bad U Blei. Bad ynda la dep ïa kata u hikai shaphang u tnga bad ka tnga. Bad ynda la dep nangta u hikai ha ka lynnong kaba hynriew jong ka shithi sha ki Ephesus ïa ka jingïadei ka jong ki khun ki kti, kumno kin kohnguh ïa ki kmie ki kpa. Bad ynda la dep nangta u hikai shaphang ki kmie ki kpa kumno ba kin leh ha ka jingïadei bad ki khun ki kti. Phi, hangne phin lap ba ha ka lynnong kaba hynriew jong ka shithi sha ki Ephesus u sdang sa ka ban hikai pat naduh ka dkhot kaba san haduh ka dkhot kaba khyndai. Ha ka jingïadei pat bad ka jingtrei jingktah ka jong ngi kum ki bangeit, kumno ngin leh, ha kano ka rukom ngin long, u hikai pat ïa ngi ïa kata. Namar shuwa ïa kaba un hikai ïa ngi ba ngin shim ïa ki jingkieng atiar kiba kynja mynsiem, ïa kaba ngin ïeng pyrshah ïa ki bor jingdum kiba wan ïaleh ïa ngi, ngi dei ban biang bha ha ka position ha ka jingïadei bad U Blei, ha ka jingïadei bad ka ïing, ha ka jingïadei bad ki khun ki kti, ha ka jingïadei bad ki kmie ki kpa. Bad hangta ynda ngi la biang ka jingïadei sa bad ka trei ka ktah, hangta ngi lah ïa kaba ngin ïeng ban shim ïa ki jingkieng atiar ha kaba ngin pynrem lut ïa ki bor jong ka jingdum ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei bun sien ngi shim ïa ki jingkieng atiar katba ka jingim jong ngi ka kynrum kynram, katba ka ïing jong ngi ka kynrum kynram, katba katei ka jingïadei jong ngi ka trei ka ktah ngi leh careless. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ai kane ka jinghikai kan ïarap ïa phi ba kum ki bangeit ngi dei ban tip ïa lade, ïa la ka jong ka role lane kata ka bynta, ka kamram kaba U Blei u la buh ïa ka jingim ka jong ngi. Ngan hikai ïa phi nangne, ngin ïa pule ïa kane kaba u Apostol Paul thoh ha ka shithi sha ki Ephesus ka lynnong kaba hynriew, naduh dkhot kaba san haduh dkhot kaba khyndai, kaba u kren shaphang kawei ka nongrim, bad kata ka dei kaba nga la dep ong ïa phi mynta, ha ka jingïadei kum ki bangeit ha ka trei ka ktah. Phi, u ong kumne, dkhot ba san: Phi ki shakri, to kohnguh ïa kita kiba long ki kynrad jong phi katba kum ka doh, da ka jingtieng burom bad da ka jingkhynñiuh, ha kaba shisha tap ka dohnud jong phi kumba ha U Khrist. Ym da kaba shakri ha khmat kum ki nongpynsngewbha ïa ki briew, hynrei kum ki shakri U Khrist da kaba leh ïa ka mon U Blei naduh ka mynsiem, da ka shakri da ka jingsngewbha kum U Trai te ym ha ki briew. Ba phi tip ba ïa kaei kaei kaba bha ba uei uei ruh u leh, ïa kata hi keiñ un ïoh pdiang pat ha lade na U Trai, la u long u mraw lane uba laitluid. Phi ki kynrad ruh to leh kumjuh ha ki, da kaba ïehnoh ïa kaba byrngem, ba phi tip ba u Kynrad jong ki bad jong phi ruh u don ha bneng, bad ba ym don ka jingñiew shiliang khmat ha khmat jong U Blei. Phi, kane ka ktien kaba u kren nangne nga kwah ngan kren ïa phi kumne. Phi hap u ong, phi ki shakri to kohnguh ïa kita kiba long ki kynrad jong phi, katba kum ka doh, da ka jingtieng burom bad da ka jingkhynñiuh, da kaba shisha tap ka dohnud jong phi kumba ha U Khrist. Nga kwah phin da sngewthuh ïa kane ka ktien kaba ong, phi ki shakri. Wat leit mut hangne ba kane ka ktien kaba u kren ka mut ba u kren ïa ki shakri kiba trei ïing briew. Wat leit mut kumta. Kynmaw ba ka Baibl ka kren, kam kren ïa ki shakri kiba trei ha ïing briew. Nga mut ban ong ba ka kren tang ïa kita ki shakri kiba trei ha ïing briew. Ngi ong ki shakri, mut ïa kito kiba leit trei sait tiar sait khlieng. Kata ruh ka dei, hynrei kynmaw, haba ka ktien ka jong U Blei ka kren ïa ki shakri, ka kren ïa ngi kum ki shakri ki jong U Blei kiba ngeit ha U Jisu Khrist, ba ngi don ka bynta ha ki kam ki jam kiba ngi trei. Lada phi dei ki officers hapoh ka government, phi dei ki shakri sorkar, ha kajuh ka por phi dei ki shakri ki jong U Blei. Lada phi dei kiba trei tang kum ki staff lane ki kyrdan kiba kham rit, kham rit ruh, kynmaw phi dei ki shakri ha kato ka jaka ba phi shakri ïa ka sorkar, bad ha kajuh ka por ngi shakri ïa U Blei. Lada phi dei kiba trei ha ïing briew, kynmaw phi shakri ïa kito ki kynrad, hynrei kynmaw phi shakri ïa U Blei. Bad lada ngi trei ki kam business ne ka die ka thied ne kano kano kaba ngi leh, kynmaw ngi shakri ha kito ki briew, kynmaw ngi shakri ruh ha U Blei. Bad nga kwah ngan pynshai ïa phi mynta ka sngi ïa kane ka ktien khyndiat. Da sngap ah. Phi, bun sien ha ka ri ka jong ngi, kane ka dei ka jingbakla jong ngi. Ngi ka ri Khasi Jaiñtia, ngan kren hangne, ngi don shibun kiei kiei kiba ngi sngewthuh bakla. Bad kane ngan ïarap ïa phi, ngan pynshai. Phi, ngi hangne, ynda ngi peit ïa ki briew kiba trei shakri ha ïing ki briew, ngi kheiñ ïa ki ba ki trei ka kam kaba por. Bad ngi peit ïa kito ki briew kiba trei kiba pynkhuid ïa ki tiar ki tar nangta, mut ong kito kiba sar ka surok lynti ka syngkien, ïa kito ruh ngi kheiñ ba ki trei ka kam kaba por. Nangta dei hapoh office, nangta peit ïa ki bapli kiba trei ki kam kiba kham rit kyrdan mo, ki grade 4, nangta kumta ter ter, bad nangta dei ngi pyrkhat ba kito ki trei ka kam kaba kham rit. Bad ynda ngi peit pat ïa ki briew kiba long officers kiba don ki kyrdan kiba kham halor, ngi ong ba kito ki dei kiba ngi kham ñiew burom kham. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, kynmaw, ka jingpynïapher, ngan buh da kata ka ktien, hooid. Ka jingpynïapher jong ngi ki briew ha ka trei ka ktah ka dei kaba bakla palat ha ka ri Khasi bad Jaiñtia. Kynmaw, ka kam ka dei ka kam. Baroh ka kam kaba ngi trei ka dei kaba don burom. Ngi hap ban burom ïa kato ka jingtrei. Bad ngi ruh ngi dei ban burom ïa kiwei kiba trei ki kam bapher bapher. Phi ruh da lade lade burom ïa kato ka kam kaba phi trei. Namar baroh ka kam kaba ngi trei ka dei kaba U Blei u kyrkhu ïa ngi. Baroh ka kam kaba ngi trei kum kiba ngeit, khamtam lei lei haba nga kren, to ngin ym ñiewpoh ïa ka kam kaba ngi trei, bad to ngin ym ñiewpoh ïa kiwei ruh kiba trei ka kam kaba kham rit. Lada ngin ym ñiewkhraw palat wat ïa kiwei kiba trei ka kam kaba heh. Namar U Blei u kren ïa kane, ba haba u pyndonkam ïa kane ka ktien shakri, ka kren ïa ngi baroh ba ngi don ka jingshakri hangno re hangno. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi khyndiat ha kane ka por ba phin sngewthuh ba ngin ym kheiñ ba phi, kane ka la pynbakla palat ïa ngi, ba ngi da ñiewpoh palat ïa ki briew, ngi da kren ïa ki briew, ba ngi da treat ïa ki ba ki dei kiba trei ka kam ba por, tang ki da long por artat haduh kiei kiei baroh khoit, haduh jingïaseng ruh ngi da ñiew ïa ki ba ki trei ka kam kaba rit. Na kata ka daw ngim da ñiew eh ïa ki bad ïa kito kiba kham trei ka kam ba khraw, haduh jingïaseng ruh ngi da buh ïa ki kham ha khmat. Kata ka dei kaba ngam sngewtynnat, namar ngam ïohi na ka Baibl ba ka hikai kumta. Sha ngan ïathuh ïa phi kawei kaba pynkyndit ïa nga ha ka por ba nga dang shu sdang shakri kumba katto katne snem. Don mano re mano ba wanrah ïa ki briew kiba na phareng ha kito ki por ka dang kham laitluid ba kin wan ki nongïalap na kiwei ki ri. Bad don mano re mano ba organize lane ba pynlong ïa ka jingïaseng hangta ïa State Central Library, ha kaba la wanrah ïa ki phew ngut ki phareng ryngkat bad ki khynnah samla ryngkat bad kiba la rangbah ruh. Don hangto ki nongïalam jingrwai, don hangto kiba leh ki skit, don hangto kiba wan leh ki drama, don hapdeng jong ki kiba wan ïa ka ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad ka State Central baroh kawei ka la shlei ha kata ka miet kaba khatduh ha kaba nga leit ma nga. Bad ynda haba ki la dep leh lut ïa ki program baroh, ka la don ka jingkhih ka jong U Blei bad ka la long ka jingkyrkhu kaba khraw hangta ha State Central Library, ngi la ïa kham ngiah shaduh shabar. Bad hadien shuwa ban kut ïa kata ka jingïaseng, baroh kine ki phareng kiba wan kiba ïeng to ha stage, ki ïa mih lut baroh ryngkat bad ka phongsut dengtai, nangta ki la ïeng to hajrong bad ki pynithuh ïa lade iwei pa iwei. Ba ki ai khublei ki paidbah ïa ngi kiba don hangne hapoh Shillong, ka Ri Khasi Jaiñtia. Bad nangta dei ki ïathuh ïa la ka jong ka jingim, nangno ki wan, ki la don khun katno ngut, ki dei na kano ka shnong, na kano ka jaka, ki trei aïu. Bad hapdeng jong kita ki jingïathuh baroh, kaba pynkyndit ïa nga bad kaba pynlyngngoh ïa baroh na ïing to, baroh ki shu ïa ang la ki shyntur bad ki shu ïa sngap lut baroh. Ba u mih uwei u khynnah samla uba itynnad, uba i don burom bha, ba u ai ka jingphla jong u, ba u ong kumne. U ong, nga ainguh ïa U Blei ba nga ïoh ban wan shane ban ai kane ka jingshakri sha phi. Namar nga ïehnoh ïa ka kam hapoh ka ri lajong bad ngan sa leit join biang. Bad ynda u ïathuh ïa ka kam kaba u trei, u dei uba sait ïa ka painkhana. Bad ynda u ong sait painkhana, nga ïohsngew wat ïa ka sur hapoh hall ruh ki leh, wow. Balei? Namar ngi kyndit ba u, mo, ngi shane ngi ong khar-mitor, nga kwah ngan ong ïa phi ba un ïeng ban deng tai, un phong sut nangta ba un wan kren bad baroh ngi la ïa burom nangta ngi la ïa peit. Ngan ïathuh ïa phi, ngin ym leh kumta. Hynrei une u wan bad u ïeng u ong, nga trei ka kam ba nga sait ïa ka painkhana, ïa ki toilet, man la ka sngi nga trei da ki bun snem. Bad mynta ngan sa leit biang ngan join ïa kane ka kam. Bad mynta u ïeng nangta na jrong nangta de, nga peit kito para mekip, ym don uwei ruh ban rkhie beiñ, ym don uwei ruh ban treat ïa u da kumwei. Baroh ki ïa long kumjuh, nangta u long u don jingpynsleh. U lah ban kren ktien ka jong U Blei, u long ka jingkyrkhu. Bad ngi shu ang. Namar ngi te ngin ym leh kumta. Ngi te ngin ïew beiñ ïa ki briew kiba sait painkhana. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, hangta phin lap ba ha kiwei ki jaitbynriew, ïa ka kam kaba ki trei ki burom, kiwei ruh ki burom, kito ki briew da lade lade ruh kim ñiewpoh ïa ka kam kaba ki trei. Namar ka kam ka dei ka kam, bad ka jingshakri ka dei ïa ngi baroh ha ki jaka baroh ba ngi don, ha kano kano ka level kaba U Blei u kyrkhu ïa ngi, ïa ka kam ka jam kum kiba ngeit ngi don ka kamram kaba khraw ba ngin pyndep ïa kata ka kam. Na kata ka daw ngan hikai ïa phi kane, ba haba ha kane ka Baibl u Apostol Paul u kren ïa kane, u ong, phi ki shakri to kohnguh ïa kita kiba long ki kynrad jong phi. Nga kwah ba phin sngewthuh ba u buh ïa kane ka ktien kaba ong, kumba ha U Trai, ym kumba ha ki briew, ym kiba pynsngewbha ïa ki briew. Phi, nga lap ïa kane kawei, teng teng nga shu ïohi ïa kane kawei ha ki jaka kiba trei, kumba kiba trei ki kam bor met, trei poh, ki pynkhuid kper ne, trei ha ïing briew ne, hapoh office ruh ki trei. Nga lap ïa kane kawei, ynda haba ngi don ha khmat jong kito ki kynrad, ngi kren bha, ngi trei smat, nangta ngi da kren burom, kren don akor, ngi da burom bha ïa ki. Hynrei sha lyndet, mar shu leit kito ki kynrad, ngan ïathuh ïa phi, ngi ai da ka ktien kaba sniew, nangta da ngi da trei, ngi da thnum, ngi da khñium, nangta ngi da kren ka ktien kaba, ngan ïathuh ïa phi, nga shait ïohsngew don ki briew kiba sha lyndet ki kren eh ïa kito ki officers kiba kren, kiba ai ki kam ki jam ïa ki, nangta ki da tim, nangta ki da kren ka ktien kaba sniew kum kiba ngeit. Nga kwah ngan ong ïa phi, kynmaw, haba ngi shakri ïa U Blei, ngin ym shakri tang ha ïing mane. Kynmaw, ka jingshakri ïa U Blei kam dei tang ha jingïaseng. Ym dei tang ba phi ïeng na jrong phi kren ktien ka jong U Blei, ba phi shakri ïa U Blei. Ym dei tang ba phi ïeng ïa ki choir lane ki praise and worship ba phi ïeng ban shakri ïa U Blei. Ym dei tang ba phi leit jingïaseng ba katu ka sngi U Blei lane sngi Sunday ba ngi ong ba ngi shakri ïa U Blei katu ka sngi. Kynmaw, shabar nangta ngi ïoh ka lad ban shakri kham bha ïa U Blei ban ïa ha jingïaseng. Ha jingïaseng don tang katto katne kiba ïoh ban shakri. Hynrei kynmaw, ha ki jaka kiba ngi trei, ngi dei ki shakri. Bad katu ka kam kaba ngi trei ka dei ka kam shakri. Kum kiba ngeit ngi don ka jingkitkhlieh. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, sngap bha. U Jisu um shah ïa ngi ba ngin long jingshai tang ha jingïaseng. Ngi hap ban long jingshai ha ki jaka baroh kiba dum. Bad kum kiba trei, nga kwah ngan kren ïa kane, haba phi trei ïa kano kano ka kam, nga kwah phin ïohi ïa kane ka jingshisha ba ki don ki briew kiba shu pynsngewbha ïa ki briew. Nga kwah ba phin ym leh kumta. Mo, ngi shait ong kiba oiling, mo, ka ktien jong ngi shane ngi ong kiba pynkhlaiñ, mo, pynbieit ïa kito ki kynrad ba kin ïoh ïa kata ka jingshem sngewbha na ki, kham kyrpang ban ïa kiwei. Bad ba kin sa ñium, ba kin sa leh heh ïa kiwei. Ngam kwah kum kata ka dohnud phin leh ha ka kam ka jingshakri ka jong phi. Kynmaw, haba phi shakri, shakri beit, wat leh ïa kata kum ha khmat jong kito ki kynrad ban pynsngewbha ïa ki. Nga kwah ba phin pynsngewbha ïa U Blei. Namar da kaba phi leh bha ha kato ka jaka phin ïohi U Blei un kyrkhu ïa phi. Da kaba phi leh bha ha kato ka jaka phin ïohi U Blei un kyntiew ïa phi. Phi, da phi pule ïa kane, u thoh ha ka shithi sha ki Kolosai ïa kajuh hi ka ktien. To ngin ïa pule na ka shithi sha ki Kolosai, na ka lynnong kaba 3, lada phin pule na ka lynnong kaba 3, u ong kumne. Sngap ba ngan pule naduh ka dkhot kaba, lynnong kaba 3, naduh ka dkhot ba 18, u kren biang ïa kane, u ong, ko ki kynthei, to pynpaw ïa lade ki tnga jong phi kumba U kumba dei keiñ ha U Trai. Ki shynrang to ïeit ïa ki tnga bad wat long kiba bitar ïa ki, ko ki khun, kohnguh ïa ki kmie ki kpa ha kiei kiei baroh, naba kane ka long kaba pynsngewbha eh ïa U Trai. Ki kpa, wat pynbitar ïa ki khun jong phi, ïa ki thut ki shakri. Kohnguh ïa kiei kiei baroh ha la ki kynrad katba kum ka doh, ym da kaba shakri ha khmat keiñ kum kiba pynsngewbha ïa ki briew, hynrei ïa kaba shisha ka dohnud da kaba sheptieng ïa U Trai. Kat kaba phi leh, to trei naduh ka mynsiem kumba U Trai bad ym ha ki briew, haba phi tip ba na U Trai phin ïoh pdiang ïa ka bainong jong kata ka bynta, naba phi shakri ïa U Khrist uba U Trai. Namar uta uba leh bym dei un pdiang pat na ka bynta kata ka bym dei kaba u la leh, bad ym don ka jingñiew shiliang khmat. Phi pule lynnong ba 4, dkhot ba nyngkong, ong, ko ki kynrad, to leh ha la ki shakri ïa kata kaba hok bad ïa kaba biang, haba phi tip ba phi ruh phi don U Kynrad uba ha bneng. Phi, ka Baibl ka dei kaba hikai ïa ngi shibun kiei kiei. Bad nga kren mynta ïa ka kamram kum kiba ngeit ha ka jingïadei bad ka trei ka ktah. Kaei kaba nga kren hangne ka dei ba haba ngi shakri ïa U Blei, bad haba U Blei u plie ïa ngi ka lad ka lynti ba ngin ïoh ban trei ka kam ka jam, kawei kaba U Blei u kwah ïa ngi hangne ka dei ba ngin trei ba ym kaba pynsngewbha ïa ki briew, bad ha lyndet pat ngi khñium bad ngi kren ki ktien kiba sniew ïa ki kynrad jong ngi. Wat ju tim ïa ki nongïalam, wat ju tim ïa ki politician, wat ju tim ïa kito ki officers ki jong phi, wat ju tim ha lyndet. Namar lada phi tim ïa ki briew ha lyndet, phin lap ba ka Baibl kam shai ïa kata. Ka Baibl ka da kren khor ïa kata, bad nga kwah ngan ong ïa phi, bun sien da ngi shakri ïa U Blei, ngi shakri i kum ki briew kiba shakri eh, hynrei ha lyndet pat ngi tim ïa ki briew, ngi kren ka jait pa ka jait, nangta ngi kren ka ktien kaba sniew ïa ki nongïalam jong ngi, nangta ngi, mo, nga shait ïohi ïa kane kawei, peit u ong kumne, lada phin pule na ka kitab Ecclesiastes ka lynnong kaba 10, sngap ngan pule na ka dkhot kaba 20, u ong, wat tim ïa u syiem wat ha la ka jingmut ruh, wat tim ïa u riewspah ha la ka kam rthiah. Namar ka sim jong ka suiñ kan kit ïa ka jingsawa bad kaba don thamniang kan ïathuh ïa kata. Phi tip kane ka kren ïa kaei? Lada phi tim, lada phi khñium, phi kren kaba sniew, kynmaw, ki mynsiem bymman kin rah ïa kato ka jingtim jong phi. Bad kin pynsniew, kan poi sha ki nongsynshar. Bad phin sniew ka jingim ka jong phi. Na kata ka daw, haba nga kren ïa kane ka jinghikai mynta ka sngi, nga kwah ba ngan wanrah ïa kane ba phin sngewthuh ba haba phi shakri ha kano kano ka jaka, haba phi dei ki briew kiba la aiti, phi dei kiba ngeit, la phi trei ka kam kaba heh ne kaba rit, ngan ym ong poh, ngan ym ong ka ktien kaba poh. Hynrei la phi trei ka kam kaba phi heh tulop ne phi rit, ka kyrdan kaba kham jrong ne kaba kham rit ha ka kyrdan ka jong phi, baroh ka kam ka dei kaba U Blei u la ai. Bad kaba nga kwah mynta ka sngi ba ngan kren ïa phi nangne ka dei ba phin sngewthuh ba kano kano ka kam kaba U Blei u la ai ïa ngi, to ngin trei ïa ka da ka lynti kaba ngi tip ba ngi dei ki shakri ki jong U Trai. Ngin long ka jingshai, ngin long ka shithi, ngin long ka mluh ha ki jaka baroh. Ka ktien kaba ngi kren, ka kam, ka jingleh ka jong ngi, baroh ai kan pyni ba ngi dei ki shakri ki jong U Trai. Bad phin ïohi hangta U Blei un kyrkhu ïa ngi. Peit, ngan pyni ïa phi. Phi, ngin da pule bha ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Nga sngewtynnat ïa kane, kane ka dei ka nongrim kaba nga da kwah ba ngan da pule bha ïa phi. Bad kata ka dei na kato ka shithi sha ki Kolosai, ka lynnong kaba 3, sngap u ong na ka dkhot kaba 23. Ïa kane nga kwah ba ngan kren bha ïa phi kane ka por. Sngap, u ong kumne. Kat kaba phin leh, to trei naduh ka mynsiem, kumba ha U Trai bad ym kumba ha ki briew. Haba phi tip ba na U Trai phin ïoh pdiang ïa ka bainong jong kata ka bynta, naba phi shakri ïa U Khrist uba U Trai. Ngan shong bha hangne. Kane ka dei kaba nga kwah ba ngan kren, nga ju sngewtynnat ïa kane. Phi, lada phi pule ïa kane ka ktien, ka don jingïadei naduh ka Testament kaba rim. Ngan sa poi shata, hynrei tang ngin ïa peit nangne, u ong, kat kaba phin leh, trei naduh ka mynsiem, kumba ha U Trai bad ym kumba ha ki briew. Phi, kane ka dei kaba nga kwah ngan da kren bha ïa ngi hangne ha ka Ri Khasi bad Jaiñtia. Phi ïohi ka jinglong tynrai jong ngi ka dei ba ngi dei ki briew kiba nang bha ïa kawei ka ktien kaba nga la ju ong barabor ba ngan kren ïa kane. Ngi dei ka jaitbynriew kham bun, ngam ong baroh, hynrei kham bun hi ngi kham nang ïa kata ka ktien kaba ngan ong ma nga, leh malu mala, tang dep rukom, leh tang ban shu leh thurmur ma ong noh kumta. Phi, ngi kham mlien ïa kata. Kaei kaei kaba ngi leh, leh malu mala. Briew ba la ïoh ka kam sorkar, u ong kane ka kam sorkar, leh malu mala, tang ba ïoh ka tulop, leh malu mala. Phi, nga ïohi wat ha ka sports, wat ha kino kino ki jingleh jong ngi ki Khasi ngi dei kiba shu shongshit, shu leh kulmar, shu leh malu mala. Ngim ju kham leh bha ïa kaei kaba ngi ïoh ha ka jingim. Phi, kum kiba ngeit nga kwah ngan hikai bha ïa kane na bynta jong phi. Nga ïohi ïa ka jingïadei bad ka jingshakri Blei, don ki briew ba leit jingïaseng shi taïew pep shi bnai. Shakri U Blei ïa ka por ba lait, ïa ka por bym lait ym treh leit. Ynda mih kano kano ka jingdonkam la jong, klet noh kato ka kam shakri Blei, nangta sa leit ha ka por kaba lait. Bad nangta de ynda phi leit jingïaseng kwah pat ba U Blei un pynsleh, un pyndonkam, un kyrkhu ïa ka ïing ka sem. Nga kwah ngan ong ïa phi, da phi long careless, U Blei un ym kyrkhu ïa phi. Da bat ïa kata ka ktien ba nga kren. Lada phim leh naduh ka dohnud, phim leh bha ïa kaei kaba U Blei u ai ïa phi. Nga kren khamtam ha ka jingïadei bad ka jingshakri Blei. Sngap ha. Lada phi mut ban shakri ïa U Blei, kaei kaei kaba U Blei u ai ha ka jingim ka jong phi, phi hap ban leh ïa ka naduh ka mynsiem. Rwai naduh ka mynsiem. Duwai naduh ka dohnud. Kren shisha naduh ka mynsiem da ka jingshitrhem. Leh bha ïa ka kam U Blei, wat lada ka dei ba phi sar ïa ka ïing mane, da sar bha, da pynkhuid, wat tim wat khñium. Lada ka dei ïa phi ba phi leh kano kano ka bynta ka kam ka jong U Blei, nga duwai ba U Blei un ktah ïa phi mynta ka sngi ba ka kamram jong ngi kiba ngeit, ka jingkitkhlieh kaba ngi don ka dei ba ngin ym shakri kum ha ki briew, ba ngin pynpaw sha ki briew ba ngi nang em. Hynrei haba phi shakri, pynpaw ïa la ka jong ka jingshakri jong phi ba phi da leh naduh ka dohnud namar phi shakri U Trai. Phi, nga ju ïohi ba ngi nang palat ïa kaba malu mala. Khamtam ïa ka kam U Blei lei malu mala beit. Nga sa ïohi kane kawei ba ki briew mynta ka sa sniew ka kam U Blei ka dei ba ki phah pule noh ïa ki khun ki bym malu mala, ki bym stad, ki bym nang, ki bym don kyrdan, ki bym lah ban ïa pule science ne ban ïa pule bha shaneng. Phah noh da kaba pule leit theology noh ba un long pastor noh namar ba uto bym malu mala. Ngan ïathuh ïa phi, kynmaw, phi ai kaba malu mala sha U Blei, U Blei um sngewtynnat namar U Blei u la ai ïa kaba bha tam. Kynmaw, U Blei u la ai ïa U Jisu Khrist, u la ai ïa kaba bha tam, bad um kwah phin ai kaba tam ba lait ïa U Blei. Kynmaw, ngan kren ïa kane khyndiat mynta ka sngi. Phi tip, haba U Blei u thaw ïa ka pyrthei hapoh ki hynriew sngi, sa pule kitab Genesis, phin lap ba U Blei ynda u la dep thaw, man la ka sngi u ong, baroh kaba U Blei u la leh ka long kaba bha suda. Ha kiwei ki kyntien, haba U Blei u thaw, u da thaw janai, u khlem thaw careless ïa kane ka pyrthei. U ju ong ka pyrthei kaba sniew. U ju ong ni kane ka pyrthei kaba sniew. Kynmaw, ka pyrthei kam dei kaba sniew. U Blei u khlem thaw ka pyrthei kaba sniew. U la thaw ïa kane ka pyrthei kaba janai, kaba haduh mynta ym don ba lap ïa ka jingkhraw jong ka jingbuh beit jong U Blei. Bad haduh mynta ki planet ki shong, ki don beit ha la ka jong ka jaka, ki khlem kylla, bad katba kam pat dei ka por jong U Blei ban kylla, wat ïa batai stad mano mano. Haba U Blei u la thaw, u thaw bha. Thaw ïa kane ka mariang kaba bha, ba ngin ring ka lyer kaba bha, ba ngin dih ka um kaba khuid, ba ngin bam ïa ki jhur kiba khuid, ba ngin bam ïa ka doh, kane katai, ki syiar, ki mrad kiba U Blei u la buh ba ngin bam kiba bha. Dei ki briew kiba pynkylla lut ïa kata kaba bha sha kaba sniew, bad ki la pynsniew ïa ka mariang baroh, bad ki kynnoh ba ka pyrthei ka dei kaba sniew. Nga kwah ngan ong ïa phi, wat shu kren kulmar, ka pyrthei kam dei kaba sniew. Ka pyrthei ka dei kaba U Blei u la thaw bha. Namar une U Blei um dei U Blei uba long careless. Une U Blei u dei uba leh bha. U thaw ïa u Adam u thaw bha. Haba u shim ïa ka im na u Adam u da thaw kaba biang na dong sha dong. Kam don kaba thut kaba wit, kam don, ngan ong kumne, u khlem thaw dkoh, u khlem thaw matlah, u khlem thaw duna ïa ka im, u khlem thaw kumno kumno, u thaw kiba long ki briew kiba long janai, kiba long perfect being. Bad nga kwah ngan ong ïa phi mynta ka sngi, da sngap bha ïa kane ka ktien. Haba U Blei u la dep thaw, sa peit bha na ka kitab Genesis, u ong, baroh kaba U Blei u leh ka dei kaba bha suda. Hangta nga kwah ngan ong ïa phi, U Blei uba ngi shakri u dei uba leh bha. Bad haba u la pynim ïa ngi, ngi dei ki shakri ki jong U Trai, um kwah ban pynlong ïa ngi ki briew kiba careless. Wat shu leh thurmur, leh kulmar. Wat shu leh rymbrum ïa ka kam U Blei. Nga ïohi don ki briew kiba pule Baibl malu mala, leh ïa ka duwai malu mala, leit jingïaseng malu mala, ai sha ka kam ka jong U Blei malu mala, ïasyllok briew malu mala, ïeit ïa U Blei malu mala. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi, da phi ïeit malu mala, U Blei ruh un ïeit malu mala ïa phi. Nga kwah ngan ong ïa phi, da phi leh malu mala, U Blei un kyrkhu malu mala ïa phi. Bad nga ngeit phim kwah ïa ka malu mala na U Blei. Phi kwah ba U Blei un leh kaba bha tam ïa phi. Lada phi kwah ba U Blei un leh bha ïa phi, nga kwah phi ruh leh bha. bha ha ki kam ki jaka kiba phi trei, hangno hangno ba phi don. Namar U Blei u sngewtynnat ïa kaba phi leh bha. Un ym ïoh burom na ka jaka kaba phi trei ba phi leh kulmar. U Blei u ïoh burom na kaba phi leh bha. Peit, ngan da pyni ïa phi, u Apostol Paul u ong ha kane ka shithi sha ki Kolosai, ka lynnong kaba 3, lada phi pule na kane ka dkhot kaba 23, u ong kat kaba phin leh, to trei naduh ka mynsiem kumba ha U Trai, ym ha ki briew. Namar na U Trai phin ïoh ïa ka bainong. Ngan pyni ïa phi kane ka por ha ka Testament kaba rim. Peit, phi pule nangne, nga shait sngewtynnat palat ïa kane ka dkhot ha ka jingim jong nga. Phi tip kane ka dei kaba khraw, kaba U Blei u kren, ngan da kren bha ïa kane mynta ka sngi. Phi, ha ka kitab Ecclesiastes, ha ka lynnong kaba 9, da phi pule dkhot ba 10. Ngan pule ar tylli lai tylli ki dkhot, hynrei ngan pule shuwa ki dkhot ba 10, u ong kumne: Kaei kaei baroh ba ka kti ka jong me ka shem ban leh, leh ïa kata da la ka bor bha. Namar ym donkam lymne buit, lymne ka jingtip, lymne ka jingstad ha ka jingtep sha kaba me leh. Ngan da pynshai ïa kane ka dkhot. Kane ka dei ka lynnong kaba la thoh da u briew ba ïoh ïa ka jingstad na U Blei, uta u dei u Solomon. U ong ïa kine ki ktien, u ong kaei kaei baroh ba ka kti ka jong me ka shem ban leh. Phi tip kane ka ktien ka mut aïu? Ka mut ha kano kano ka jaka kaba U Blei u plie ka lad ïa phi ba phin trei. Lada phi ïoh ka lad ban trei ïa kano kano ka kam kaba U Blei u plie lad ïa phi, u ong ïa kine ki ktien u Solomon, u ong leh ïa ka da ka bor bha. Haba ong leh da ka bor bha, ka mut ai lut ïa lade baroh khoit. Da trei naduh ka mynsiem, kumba ong u Apostol Paul, da ai lut bad met bad jingim bad mynsiem. Da leh naduh ka dohnud ïa katu ka kam, namar kaei kaba U Blei u plie lad ïa phi, leh bha ïa kata. Namar lada phim leh bha, u ong kumne, u ong, namar ym don ka kam, ym don ka buit, ym don ka jingtip, ym don ka jingstad, ynda haba me leit sha ka jingtep bad ba me ïap. Phi, kata ka dei kaba U Blei u kren lyngba u Solomon, u ai kane ka jingstad. Nga ïohi phi ïa kane ba ngim ju ai lut ïa la ka jong ka jingim haba ngi leh ei ei. Nga ïohi don ki briew ba shakri Blei malu mala, ngan ong biang ïa kata ka ktien. Don ki briew ba trei ka kam ka jam, trei malu mala. Nga kwah ngan ong ïa phi, phi trei malu mala. Phi, lada phi da sait jaiñ ïa ïing ki briew da sait khuid. Ai kito ki trai ïing kin ïohi ba phi don ïa u Jisu Khrist ha ka jingim. Ba kaei kaba phi leh, phi leh kum ha khmat jong U Blei, ym kum ha khmat ki briew. Wat sait malu mala ba phi kwah ïoh pat ka tulop kaba bha. Wat leit pynkhuid kper malu mala ba phi kwah ban ïoh pat ïa ka bainong kaba kham heh. Wat leit leh ïa kano kano ka kam, wat leit trei ka kam office, phi leh malu mala ba phi kwah pat ba phin ïoh promotion. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, kynmaw, U Blei u dei U Blei uba sngewtynnat ïa kaban kyrkhu ïa kaei kaba ngi leh bha. Hangne u Solomon u da kren shai ïa kane, u ong kaei kaei baroh ba ka kti ka jong me ka shem ban leh, ka mut kano kano kaba phi shem. Haba ong shem, ka mut ba phi lap ïa kata kaba U Blei u plie lad ïa phi kum ki shakri ki jong U Trai. Haba U Blei u buh ïa phi ha ïing briew ne u buh ïa phi ha ka die ka thied, wat bamsap ba la phi buh ïa phi. Lada u buh ïa phi hapoh ka trei office, wat shah ban bamsap, ban shim klop nano nano. Bad nga kwah ba phin da leh bha, leh hok, leh beit ïa kaei kaba U Blei u ai. Nga kwah ngan ong ïa phi, nangta U Blei un kyntiew ïa ka jingim ka jong phi. Nga la ju ïohi ïa kane ha ka jingïaid lynti ka jong nga. Ba shibun bha ki briew ki leh malu mala. Don ki briew, phi ïohi shane sha ri jong ngi, ngi peit ïa ki briew sha kiwei ki ri ba ki rwai, bad ngi da ïap bieit. Ngi peit ïa kiwei ki briew ba ki lehkai sports, ngi da ïap bieit. Ngi peit ïa kiwei ki briew ba ki shna ki tiar ki tan, ki trei ki rep ki riang sha kiwei ki ri, ngi da ïap bieit. Balei? Namar ba ngi ïohi ki ba ki da roi, ki da long bha. Phi, nga kwah ngan ong ïa phi, ngi shane, ngan ïathuh ïa phi, kham bun sien nga kren la ka kren ïa kane, nga ïohi. Ynda ka wan ka por World Cup te ngi da shongshit ïa ka World Cup. Ynda ka la wan sa ka por cricket, ngi ïeh noh ka bol ba ngi leit sha ka cricket. Bad nangta ynda la wan sa uwei u nongrwai, nangta ngi ïeh noh. Ngan ïathuh ïa phi, ka wan ka revival, ngi revival haduh ba la i ma. Ynda wan sa katu ka jingrwai ka jong utu u Amit Paul, nga ïohi baroh khoit la i mareh shatu. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, ngim dei ki briew kiba nang ban ïeng ha ka jaka kaba U Blei u buh ïa ngi. Kum kiba ngeit, to ngin ym shah pynshad kynting da kine kiei kiei. Kaei kaba U Blei u buh ïa ngi, la ka dei ka jaka kaba rit, to ngin ïeng hangta ban ïaineh ban leh kata, ban minot ïa kata kaba U Blei u la ai. Bad kumba ong u Solomon, man kano kano kaba U Blei u ai phi, phin leh ïa ka, leh ïa ka da ka bor ba baroh. Wat leh ïa ka ynda ka la kut ka por, wat leh bha ynda phi la kut, ynda phi la don ki briew ba ong em em ngin sa leh bha ynda ngi la retire. Phi retire ïoh phi ïap noh, ngan ïathuh phi phim ïoh shen shakri ïa U Blei. Kata ka dei ka jingmut jong kane ka lynnong. Haba U Blei u ai ka lad phi phin shakri ïa U Blei mynta, leh bha naduh ka dohnud, namar dei kane ka por kaba U Blei u plie lad ïa phi. Nga kwah ngan ong ïa phi ïa kane ka por, kane ka dei kaba nga kren da ka jingsngewthuh. Lada phin pule kane ka lynnong, phin lap nangne na ka lynnong kaba 9, kane kaba nga la pule mynta ka dkhot kaba 9, hei ka dkhot kaba 10. Ba u ong kano kano kaba phi shem ban leh, leh ïa ka da ka bor ba baroh. Phi tip u ong kumno ha ka dkhot ba 11, sngap ngin ïa pule bha ïa kane ka dkhot ba 11 u ong. Nga la phai bad nga la ïohi hapoh ka sngi ba ka jingïaphet thong kam dei ïa u bastet, lymne ka jingïaleh thma ïa u bakhlaiñ, lymne pat u kpu ïa u bastad, lymne pat ki spah ki phew ïa ki briew kiba shemphang, lymne pat ka jingsngewbha ïa ki briew kiba don ka buit. Hynrei ka por bad ka bok ka jai ïa ki baroh. Nga sngewsih ïa kane ka ktien ba la translate ïa ka da kane ka ktien kaba ong ka por bad ka bok. Phi tip ne em, ngan da pynshai ïa phi, ïoh don pyrshang jong phi phim tip. Ym ju don bok ha ka ktien U Blei. Ym ju don nusip ha U Blei ba im. U la ong ni don bok ba nga lait na ka ïap. U la ong ni don bok ba nga ïoh ïa kane ka kam. U la ong ni don bok ba nga khlem ïakynduh bad utu u briew. U la buh ïa kata ka ktien. Nga kwah ngan ong ïa phi, ym dei ba phi don bok. Dei ba U Blei u la ïada ïa phi. Dei U Blei uba la pynlong ïa phi ban ïada na kiei kiei kiba sniew. Dei U Blei uba la kyntiew ïa phi ba phin ïoh ka kam ka jam. Kynmaw, weng noh ïa kane ka ktien kaba ong, hynrei ka por bad ka bok ka jai ïa baroh. U la sngew ïa ngan kren da ka ktien English khyndiat ïa kane. Ktien English kam ong ka por bad ka bok. Ka ktien English ka ong, times and chances happen to them all. Kaba mut, ka por, ka lad, ka kabu, ka plie ïa baroh. Uta u dei U Blei. U ju ong ni balei nga leit poi ïa kane ka kam, ni balei nga leit poi ïa kane ka kam. Kata ka dei kaba nga la ïohsngew la palat da ki phew snem. Wat ma nga ruh mynshuwa nga kren kumta, balei nga leit rung kum kane ka kam, balei nga leit trei kum kane ka kam. Shu ka balei beit, balei ba la sngew jynjar palat ba don ki briew ba ong ni nga da ïoh kane ka kam, da nga trei kane ka kam, da nga ïoh kum ka jong phi te. Hangta te phin ïohi ngan shakri ïa U Blei. Kynmaw, U Blei um long uba bieit ba u buh ïa phi ha katu ka kam. U Blei um dei uba bieit ba u buh ïa phi ha katu ka jaka. Don na pdeng jong phi, phi dei ki briew ki jong U Blei kiba la tip ïa U Trai. U Blei u la ai phi ka jingai ba phin shakri ïa U Blei. Bad phi don pat ka kam kaba phi trei ka dei kaba teh, bad ka kam kaba phi trei ka dei kaba phi hap hapoh ka pressure lane kata ka jingbankhia kaba jur na ki ba kham lor, bad ka kam ka la bun kam, bad nangta da phi khñium, nangta da phi wan sha ïing, nangta bad ka jingbitar, ka kiew sa ka BP, phi ïoh sa ki jingpang ki shini, phi ïoh sa ki bubun namar katu ka kam. Nga kwah ngan ong ïa phi, ym dei U Blei ba bieit ba u buh ïa phi katu ka kam. Nga kwah phin da pdiang bha ïa kata ka ktien. Kynmaw, baroh khoit kaba U Blei u ïalam ïa ka jingim ka jong phi ka dei ba U Blei u da tip. U ong ïa kane ka ktien, u ong u Solomon ïa kane ka ktien, u ong, nga la phai bad nga la ïohi hapoh ka sngi. Kane ka ktien ngan da pynshai ïa phi da ka rukom kaba beit, ka mut kumne. Nga la peit bha hapoh kane ka pyrthei. Kata ka dei ka jingmut kaba u Solomon u kren. Nga la peit bha kane ka jingim jong ki briew baroh kane ka pyrthei. U ong kumno, ba ka jingïamareh thong kam dei tang ïa u bastet. Phim kmen ïa kata ka ktien. Nga sngewtynnat palat ïa kata ka ktien, ba dei na kata ka daw kata ka pynlong ïa nga ba ngan sngewtynnat ban ïaid, ban ïashakri, ban ïatrei, ban ïaktah, ban ïaid shakhmat. Namar ym dei tang ki bastet kiban ïoh ïa kiei kiei. Shibun ki bastet ha kane ka pyrthei ban ïa ngi. Hynrei kynmaw, U Blei um long kumta. Kynmaw, ha ka hima ka jong U Blei kam dei kumta. Ngan ïathuh ïa phi, u ong ne u Solomon, u ong, nga la peit bha ba ym dei tang ki bastet kiban ïamareh ha kane ka jingïamareh. Bad u ong kumno, u ong, ym dei tang kiba khlaiñ kiba lah ban ïaleh thma. Ym dei tang kiba stad kiban ïoh ïa kata ka jingkyrkhu. Ym dei tang kita kiba don buit kiba shemphang ba kin ïoh ïa ka spah ka phew, lane kita kiba don ka buit ka mo kiba kham sian ba kin ïoh ïa kiei kiei ha ka jingim. Ym dei tang kata, ym dei tang ki katto katne. Kynmaw, ka lad, ka kabu, ka plie ïa baroh. Nga da sngew bang palat ïa kata. Ngan shakri ïa une U Blei. Namar nga sngewthuh ïa kane, nga ïohi ruh ïa kane. Ba ym dei tang kiba stet, ym dei tang kito kiba wan na kato ka jaka kaba biang ba U Blei un kyntiew tang ïa ki, em. U Blei un kyrkhu ïa baroh. Lada phi nang ïa kane ka nongrim, bad kata ka dei haba U Blei u plie ka lad, lada phi shim ïa kato ka kabu ban leh ïa ka da ka dohnud baroh, U Blei un kyntiew ïa phi. Phi tip, U Blei un kyntiew ïa ki briew, ym dei kiba ïoh. Wat leit peit ïa kito ki briew, wat leit ong, ni kito ki briew te, kynmaw kito ruh ki la ïaid shibun. O, wat leit peit ïa ki briew, wat leit peit da kawei pat ka lynti. Baroh ki la ïaid na ka jaka kaba eh. Phi, dei na kata ka daw nga ïohi kane ka ktien, nga kwah ngan ong ïa phi, ym ju don bok, ym ju don nusip, wat ju ong, ni ka nusip jong nga te. Ka nusip jong nga te kaba la sniew. Kat kaba nga leh ym long, ka dei ka nusip. Ba phi sa leit phah kñia ban lait ïa kata ka nusip, nga kwah ngan ong ïa phi, kynmaw, da phi la dei kiba ngeit, phi la shakri U Trai. Ym don bok, ym don nusip, baroh U Blei u kwah ban kyntiew ban kyrkhu ïa phi. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, U Blei un kyrkhu katkum kaei kaba phi sngewthuh na kane kaba nga hikai. Ba kum ki shakri ki jong U Trai, ka kamram jong ngi ka dei, haba ngi don hangno hangno ruh, ngi dei ban ong ka jingshai, ngi dei ban da leh naduh ka dohnud. Ba lada phi leh naduh ka dohnud, U Blei u lah ban kyntiew ïa phi na ka jaka kaba rit tam sha ka kyrdan kaba kham shalor. Namar ka jingkyntiew kam wan na neng na rum. Ong ka kitab Salm ka lynnong kaba 75, hooid. Ka lynnong kaba 75, ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa kine ki ktien, ba ka jingkyntiew kam wan na mihngi na sepngi. Hynrei ka jingkyntiew ka wan na U Blei, uba thaw ïa ka bneng ka khyndew bym ñiew shiliang khmat. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ngan pyni ïa phi kum ka nuksa, to ngin ïa peit kum ka nuksa na kane ka Baibl. Phi pule ïa kane ka Baibl na ka kitab Genesis, ngan shu shim kawei ka nongrim. Kata ka dei, lada phi pule na ka lynnong kaba 37 shakhmat, phi lap ïa u Joseph, uwei na ki briew kiba long ka nuksa kaba khraw. Une u briew, ngan ïathuh ïa phi, u la shakri ïa U Blei ha ki jaka baroh kiba u don. U la leh naduh ka mynsiem, u la don ha ka jaka kaba lah ban ong noh, kaba nga ma phi ngin ym lah. Hynrei une u la pyni ïa ka nuksa, bad lada U Blei u don ryngkat bad u, u kyntiew ïa u na ka jaka kaba poh sha ka kam kaba hajrong tam, U Blei u lah ban leh kumta ïa ngi. Na kata ka daw phi pule ïa u Joseph, phi lap ba ïa u Joseph la die mraw ïa u da ki hynmen la jong. Thep ïa u tu ka thliew um, nangta U Blei u pyllait, la die mraw ïa u sha ka ri nongwei, sha Egypt, sha ka jaka kaba sha kawei pat ka citizenship, ba u don da kawei pat ka identity, lane kata ka jingïohi, lane kata ka jing, kum u nongshong shnong, um dei shuh u shong ha Israel, hynrei u la shong sha Egypt, bad mynta u la dei u mraw, ba dei ban shu, haba ong mraw, phi sngewthuh u dei uba dei ban shu bret shuh kum u mrad, ban ïap shuh. Hynrei kynmaw, u briew uba tip ïa kane ka nongrim ba hangno hangno u tip ïa lade ba u dei uba ngeit ïa U Blei uba im, bad ba u don ïa kata ka jingsngewthuh ba U Blei un kyntiew ïa u haba u leh bha. Phi kynmaw, la rah ïa u, nga shu kren lyngkot, la rah ïa u sha Egypt, bad la die mraw ïa u ha ka ïing ka jong u Potiphar. La buh ïa u ha katu ka ïing jong u Potiphar. Bad ha ka ïing jong u Potiphar, u Joseph u la shakri kum u mraw. Bad u ïoh ïa kata ka jingshem sngewbha na u Potiphar, ba u Potiphar u la shaniah lut ha u ha kiei kiei baroh. Sha ngan ong ïa phi, lada khlem shaniah ïa phi ha ki kam barit, un ym shaniah ïa phi ha kaba khraw. Kum ki bangeit, nga kwah phin ïoh ïa kane ka jinghikai mynta ka sngi, ba hangno hangno ba phi don, phi dei phin tip la ka jong ka kamram. U Joseph la die mraw ïa u, khlem khñium. Namar u tip kano kano kaba nga ïakynduh, ka dei beit ba U Blei u don ka plan. Bad un poi sha katei ka thong kaba U Blei u la pyni ïa u. To ngin ïa peit khyndiat. Ha ka ïing jong u Potiphar la blame, la kynnoh kaba bakla da ka tnga ka jong u. Hynrei u Joseph u la phet nangta. Ainguh ïa U Blei. Phin shah blame, phin shah kynnoh wat ïa kaba phi khlem leh, lada phi ïaid ban shakri ïa U Trai. Hynrei wat leit klet ïa kane. Wat nym sheptieng ïa kano kano ka jingpynbna sniew. Un ym sheptieng na ka jingbna basniew, ong ka kitab Salm. Namar U Trai u don ryngkat bad u. Phi pule ïa u Joseph, u khlem sheptieng. La pynbna sniew na u Potiphar, u wan u lap ba ka lok jong u ka blame ba u rape ïa ka, nangta ba u leh, nangta u da ïeh noh ïa ka jaiñkup, bad phi ïohi, phi tip ïa kato ka jingjia. Bad u Potiphar da ka jingbitar u la khum ïa u, u la teh ïa u. Wat lada hangne khlem thoh ïa kata, phi pule kitab Salm ka ïathuh ba la khum ïa u da ki kynjri nar. Mutdur, u khlem leh ïa kaba sniew, u la shakri beit, la khum ïa u da ki kynjri nar ba la bret ïa u kum u koidi uba da kait tam hapoh kato ka jail. Hynrei phi lah ban mutdur ba ha jail u Joseph u la shakri bha, u la leh bha ha ka jaka kaba ka don ka pressure kaba um don lad. Ym don lynti, ym don ba kynmaw shuh ïa u, ym don ba tip shuh ïa u, u dei u mraw. La die mraw ïa u. Ym dei tang ba die mraw mynta, u long syndon sa u koidi, u mraw bad u koidi. Hapoh jel la teh bad ki kynjri. Hynrei hangta ruh, haba la pyntrei shitom ïa u, u shim ba kata ka dei ka kabu bad ka lad ba ngan trei bha hangne. Bad hangne ruh u nongpeit ïa ka jel, uto u jailer uba peit ïa kato ka jel, u shim sngewbha ïa u Joseph bad u la buh ïa u ba un dei u nongpeit ïa ka jel baroh kawei. Nga kwah ngan ong ïa phi, ha jel ruh u Joseph u la bat ïa kane ka nongrim ba kaei kaei kaba u lap, u ïoh, u shem ha ka jingim, u la leh bha. Bad nga pyni ïa phi nangne ba u Joseph u la leh bha wat hangto ha jel ruh. Bad ynda haba u leh minot, u leh bha ïa kato ka jingtrei ka jong u, phi ïohi ba ha jel u nongap jel u la, mo, u nongsumar ïa kito ki koidi, u la shaniah ïa u Joseph ban ïa kiwei pat. Nga kwah nga pynïoh ïa kane ka jingai mynsiem na u Joseph. Ba kum ki bangeit ngi dei ban tip hangno hangno ruh. Wat lei ong ni, balei Trai, balei me buh ïa nga kane ka kam, balei nga la kulmar Trai, ngam lah shuh ngan shakri ïa me namar ba me buh, don ba jngai ba phai dien syndon ruh. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi, kynmaw ïa u Joseph. Kynmaw u long kumno une u briew. U khlem don pressure, u khlem kiew BP, u khlem ïoh pang ne, u trei beit da ka jingkmen, nangne ruh ngan shakri beit namar ngan ym shong sah ne, U Blei jong nga un kyntiew ïa nga. Nga ainguh ïa U Blei ba ynda u la poi sha jel, na jel u ïoh ban batai ka jingphohsniew. Bad ngan ïathuh ïa phi, hangto u Pharaoh u khot ïa u, nga shu kren lyngkot, bad u la batai ka jingphohsniew jong u Pharaoh, bad u Pharaoh u ong ïa kine ki ktien, u ong, nangno ngin shem u briew uba don ka jingstad kat kane, uba don u Mynsiem jong U Blei ha u. Bad u ong, ngin buh ïa u ba un long ma u nongpeit ïa ka ri Egypt baroh kawei. Bad U Blei u la kyntiew ïa u na ka jinglong koidi, na ka jinglong mraw, sha kaban long Prime Minister jong ka ri Egypt baroh kawei. Phi, lada phi leh bha ïa kaei kaba U Blei u ai ha ka jingim jong phi, wat lada ka wan ka jingkren beiñ, ka jingpynbud nam, die mraw ïa phi da ki met la jong, kren sniew, khang lut ka lad ka lynti baroh ïa phi, kam U Blei ne ka kam jingshakri ne hangtai ruh, wat ju khñium, leh bha ïa kaei kaba U Blei u ai. Phin ïohi lada phi leh bha, U Blei un kyntiew ïa phi nangta. Phi, u la kyntiew ïa u Joseph. Nga kwah ba phin da sngap bha ïa kane kaba nga kren. Namar kane ka dei kaba nga shait sngewtynnat haba nga pule. Phi, da phi pule na kane ka Baibl, phi lap ba U Blei u la kyntiew ïa une u briew na ka kyrdan jong ka jinglong mraw sha ka kyrdan ba un long u shakri, mut ban ong u Prime Minister ha ka ri Egypt. Sngap, ngan pynpule ïa phi nangne na ka Baibl. Ngan da kren bha ïa kane mynta ka sngi namar ba kane ka dei kaba kordor palat ïa ka jingim jong ngi. Sngap bha. Phi pule na ka lynnong kaba 41 jong ka kitab Genesis, ka dkhot ba 46 ka ong, bad u Joseph u la 30 snem ka rta mynba u la ïeng ha khmat jong u Pharaoh syiem ka ri Egypt. Bad u Joseph u la mih noh na khmat u Pharaoh bad u la ïaid kylleng ïa ka ri Egypt baroh kawei. Nga kwah phin da bat bha ïa kane kaba ngan hikai. Ka ktien ka jong U Blei ka ong u Joseph u la dap 30 snem ka rta. U sa ïoh ban ïeng ha khmat u Pharaoh bad u sa long u Prime Minister ha ka Egypt. Sha ngan ong ïa phi, baroh kaba u Joseph u ïaid, lada phi peit bha ka i kumba ka long, u la lait na ka plan jong U Blei. Hynrei kynmaw, nga shait sngewtynnat. Ma, ka ong kane. Ka don kawei ka ktien, ka ktien phareng, wat leh sngew ïa kaba ong kumne. With great power comes great responsibility. Phi, bad lada phi dei ban ïoh ïa ka bor kaba kham halor, ka jingkitkhlieh ruh ka dei kaba kham halor. Sha ngan ong ïa phi, U Blei un ym kyntiew ïa u kaba u dang dap 16 snem ka rta ba un long Prime Minister jong ka ri Egypt. Shibun bah ngi bakla ïa kata. Katno ngut na ki shakri ki jong U Trai kiba kwah ba U Blei un pynsleh noh ïa ki bad un pyndonkam noh ïa ki ba kin kiew kham halor, bad ba kin pawnam ha ki Facebook, ha ki YouTube, bad ba kin ïeng, bad ba ki briew baroh kin tip ïa ki, kin don ki viewers, kin don ki followers, kin don la ki jong ki fans. Bad nangta de katno ngut ngi kwah ba ka pyrthei kan bna noh ïa ngi ba ngin shah jingit, bad ba U Blei un kyntiew noh ïa ngi ka shi taïew, ka shi bnai, nangta ba ngin long ei ei, bad ba ka pyrthei baroh kawei kan tip. Nga kwah ngan ong ïa phi, ym ju don kum kata ha ka Baibl. Sha ngan kren shai ïa phi, ym don kum kata ha ka ktien ka jong U Blei. U Blei un pynïaid ïa u Joseph haduh khat, don kiba ong 16 snem, don kiba ong 18 snem. Ngan ong ma nga 16 snem u ïaid ha ka jaka kaba phi la jah, ym don ba tip shuh ïa u, u la long mraw, la die ïa u, thep sha jel, la pret ïa u shatu. Hynrei kynmaw, U Blei ynda u mut ban kyntiew ïa u, u kyntiew katkum ka jingshakri kaba u leh, kum u bangeit, kumno u leh ha ki jaka kiba u poi. Bad ynda haba U Blei u mut ban buh ïa u kum u Prime Minister, u hap ban da train ïa u ha ki jaka ba un long fit ïa katei ka kyrdan kaba U Blei u mut ban buh. Wat ngeit mut ba U Blei u dei ba bieit ba un kyntiew ïa ki briew sha ka kyrdan kaba kham shalor. Khlem da long fit, namar U Blei u tip ïa ka jinglong jong ngi ki briew. U tip ba ngi sarong, u tip ba ngi don ka ha nga ma nga, u tip ba ngin dei ki briew kiban bakla, u tip ba ngi don ki jingbitar, u tip ngi don shibun ki jinglong, u tip ba ngi don ki jingkwah rhah, u tip ngi don ki jingpynshoi shibun. Na kata ka daw un pynïaid ïa ngi ha ki jaka kiba bun. Wat leit klet ïa kata, lada phi don ha ka jaka kaba phi shah ïaleh shibun, dei ba ka self jong phi ka im palat. U Blei un ïalam ïa phi ha ki area kiba bun ban pynïap ïa kato ka self jong phi. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, U Blei u dei uba stad, u tip lut ïa kiei kiei. Balei phim shu shaniah ïa kane kaba nga kren mynta ka sngi? Namar nga pyni ïa phi na ka Baibl. Ym dei U Blei uba bieit ba u pyndie mraw ïa u Joseph. Ym dei U Blei uba bieit ba u pynpoi ïa u sha jel. Em, U Blei u peit ïa u kumno u leh. Bad un ym ïehnoh ïa u. Bad phi pule, u kyntiew ïa u da bat bha ïa kata ka ktien. Nga pule ïa phi na kane ka kitab Genesis lynnong ba 41, ka dkhot ba 46, ka Baibl ka da kren shai ba U Blei u kyntiew ïa u ynda u la dap 30 snem. Ha ka jingthoh jong nga, ha ka Baibl jong nga, phi tip nga thoh kumno ïa kane da ka ktien English, wat leit sngew ei ei. Ngan pyndonkam ktien English khyndiat. Ha ka jingthoh jong nga nga thoh, sngap ha, promotion comes with maturity. Ka jingkyntiew ka wan ryngkat bad ka jingsan, ka jingrangbah ha ka jingim. Wat ju klet, wat ju ïaid lait nangta. U Blei un ym pynlong ei ei ïa u briew katba um pat long rangbah ha ka jingsngewthuh. Namar ka jingpynsleh ka jong U Blei kan pynbakla ïa u briew. Ka jingkyntiew, ka bor kaba u briew u ïoh ha ka jingim, la ha ka kam ka jam, la ha ka kam U Blei, kan pynbakla ïa ki briew lada ki khlem pat long rangbah ha ka jinglong jingim jong ki. Na kata ka daw, lada phi ïakynduh ïa ki jingeh kiba bun, kynmaw, ka kamram jong ngi kum ki bangeit ka dei ba ngin ïaineh hangta ban pass ïa kita ki test baroh, khnang ba ngin long fit ïa katei kaba kham shalor. Wat leit khñium shuh naduh mynta ka sngi. Shah ïa kiei kiei, ïaid bad U Blei, trei da ka jingkmen, leh naduh ka dohnud, pynsngewbha ïa U Blei. Leh kumba leh u Joseph, namar U Blei u kwah ban kyntiew ïa u sha ka kyrdan Prime Minister, na kata ka daw ka test ruh ka kham heh. Bad un hap ban ïaid, bad kum u shakri u la ïaineh ban shakri naduh ka dohnud. Bad nga kwah ngan pyni ïa phi ha kane ka por ba phin sngewthuh. Phi, wat u Jisu ruh, U Blei u la buhrieh ïa u 30 snem. Ynda u la dap 30 snem, u sa pynmih ïa u tang 3 snem shiteng. U pyndonkam ïa u. La ban ong ha ka rukom pyrkhat jong nga, nga sngew kumno ong, Trai, balei me leit leh ïa kane? Balei mem buh ïa u 30 snem ha kane ka pyrthei? Ai 3 snem shiteng train ïa u la biang. Hynrei em, U Blei u kwah ban pynlong ïa u Jisu Khrist ka role model, ka example, ka nuksa ïa nga bad ïa phi. U la buh ïa u ba un shah ka jingpynïaid ka jong u Joseph bad ka Mary haduh 30 snem, ba un ïaid, ba un long fit ïa katei ka anointing, ka jingpynsleh. Haduh ba U Blei un pyndonkam ïa u radbah tang 3 snem shiteng, u bna nam bad haduh mynta U Trai u khraw ïa baroh. Namar kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, ai nga ma phi mynta ka sngi, to ngin minot, to ngin ïaineh. Ong kumba ong u Apostol Paul, kaei kaba phi leh ha ka jingim, leh naduh ka mynsiem. Ong kumba ong u Solomon, kano kano kaba ka kti ka jong phi ka shem ban leh, leh ïa ka naduh ka dohnud bad da leh ïa ka. Phin ïohi, ym don ka jingïaphet thong, kam dei ïa uba stet, kam dei ïa uba don bor ba u ïaleh thma, kam dei, kam dei. Baroh khoit ka lad bad ka kabu, ka plie baroh, U Blei u plie ka kabu. Nga duwai mynta ka sngi ba kane ka jingkren jong nga kan pynlong ïa phi ba ngan pynkut noh ïa kane, hooid, kane ka kamram ka jong u bangeit ngan pynkut. Hynrei wat leit ïaid lait nangta. U Blei u kwah palat ïa ngi ba ngin ïaid. Kynmaw, u David, U Blei u kyntiew ïa u hadien ba u la long, u la ïaid bad ki langbrot, u la shong, u la jop ïa ka dngiem, u la jop ïa u, mo, ïa ki suri, u la jop ïa ki, mo, u la jop lut ïa ki, u la jop lut ïa ki sing baroh ka jingim. Bad mynta u don bor, un sa lah ban pynkyllon ïa u Goliath. Bad nangta un sa long fit ban long syiem. Nga kwah ngan ong ïa phi, U Blei un ym kyntiew, un ym kyntiew. kyntiew, U Blei u kyntiew ïa u Moses, u kyntiew ïa u ynda u la ïaid 40 snem bad ka langbrot sha khlaw. Nga kwah ngan ong ïa phi, U Blei u dei ba long kumta barabor. Na kata ka daw wat leit khñium ha kano kano ka jaka ba phi poi, burom ïa katu ka kam ba phi trei. Leh bha ïa katu kaba U Blei u ai ïa phi. Shakri ïa U Blei kum ki shakri ki jong U Trai. Leh ïa kata da ka dohnud baroh. Namar ka kamram ka jong ngi kum kiba ngeit ka dei ba haba U Blei u buh ïa ngi ki kam baroh, to ngin leh bha. Namar nangta U Blei un kyntiew ïa ngi. Ai kane ka jingkren kan ïarap ïa phi mynta ka sngi. Ba phin ïohi, kan don jingkmen ïa phi ruh, kan ai mynsiem ïa phi. Namar haba U Blei um pat ibit ban kyntiew ïa phi, ka donkam ïa phi, phin ïaid ïa ka jaka kaba phi trei, leh bha. Phin ïohi ynda haba phi la pass ïa kiei kiei baroh, un ym pynsah ïa phi hajuh, un kyntiew ïa phi shajrong. Tang ngin ïa duwai noh bad phi ha kane ka por. Trai, nga ai lut sha me ka burom. Sngewnguh ïa me namar kane ka ktien ko Trai. Bad nga da ngeit, A Blei, ka kamram ka jong ngi kum kiba ngeit ka dei ba ngin leh bha ïa ka kam ka jong me khamtam. Ba ngin leh bha ïa kiei kiei kiba me ai ha ka jingim ka jong ngi. Ngin ïa minot, ngin ïa leh bha, ngin ïa leh ïa kiei kiei baroh, ym kum ha khmat ki briew, hynrei ngin leh ïa ka kum ha khmat jong me. Ba ym na ka bynta ba ngin ïa paw ha kane ka pyrthei, hynrei ba ngin ïoh ka bainong ha kata ka sngi jong ka jingwan ka jong me. Trai, kyrkhu ïa ki briew baroh kiba ngeit, ba ngin tip ïa ka kamram ka jong ngi kum kiba ngeit, ba ngi don la ka bynta ha kane ka pyrthei, ha ki jaka kiba me buh ïa ngi. Trai, nga ai lut sha me ka burom. Trai, nga da ngeit men kyntiew ïa ki ba kin ym sah hajuh. Namar ka jingkyntiew ka wan na me kein Trai. Ngi ai lut sha me ka jingnguh bad ka jingïaroh. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun.